Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang puli kiniki di mabana baki advertisement. Balay sila penjinjari na di. Papinyin kerpang kini. Leit link bang kasyulong advertisement.com. Pinyo buat ki jingthmu bat ki berta ki shula. Link bang kasyulong advertisement.com. Oh, kumta mo? Bilay si Bon. Karai ki MDC ka seng sang perthei National People Party NPP hak hasil stomos district council banweng no na ka jingthmu ban leit Ïing Kashari persya a memorandum of understanding MOU penbait put daily SJ ka daw ba ka NPP hi ka ïalam ya ka Sorkar jala laong unong ïalam bala khamrang ba ka seng sang perthei United Democratic Party ba Bindo lanong uni unong ïalam ubadeiru MDC susi a ka KHDC bat dekhot border committee ka council uloong ba ka dan ka jikisha ba ki MDC ka NPP kimla ban yai persya na kata kaliang bat kumta ki weng no nakarai ban leit Ïing Kashari bat benra bo umyu bakan dan kecing bakla nakaliang chongki namal kumnu kin persya ek parti ni Sorkar lejong daga boong bah Ïing Kashari kan yai ben ulapan pau balada kamdan ka konsil ru ki hima kin leit namar kilarai skam ulapan rap baka konsil kan yai lang bat ki hima uloong baka biang bat de ban leit sisendan bakani ka kam ya kanat pun kan kut no sendan bat hawa syai la yakran ni kam ki jambara apa posisi bakut kalong nginya leit no daka an nambar layo jing tip na ka Sorkar baki numla asy bon penbet ya ke ai baki layap soi saya kedar bat ka syai hadian ba ngirung ilaya perkhat ba hot haba ka Sorkar kamla asy ban review ban pet biang tengin leit asy ka an ken te layrai kumta balai munjur kumta te siang wala da umdan de la le da video conference te bro la ilun bala ya menjuri umdan syu kono no kaban re kaban artatin la ne kaban le buri la le haba syai haba pau ba kadon du ka jimun ngi long kinong pet kinong da yo put sam ka Sorkar lelete tadi ke bentak ba khamana tengi pat ngi pet lang da kadau yu ba ki hima ki don bat ngi te dei na ka kadau ba ngi syong bat ki hima ba dei na ka kadau ndang ba habangi la ya perkhat ba arsi na sen ngi saya raik ban le kum to ka constitution of India kala itu ya ki district council habaro ki jela ki ba ki don but labu ingi hapo constitution under the 6th schedule telada kata ka constitutional body jongi kale chakun lada ka don kania ka biang ka kut kam don lenti da ko mai pan kan ban skam bat ngi labun ki kes ki por ki boleh no por sistem ko no labun ki kes ki bala don hatis hapren ka disi council bat bun ki sharu supreme court la poi tinak ta daw ka ni ka diga mat topik ka ba biang ya na ka menta ka disi council kham tam habala ya don ki affected parties kamut ki hima te ai hadian ba ki don ki ka tu ne ki let's see kot khubor ko kumta NPP kila withdraw no nomor let's see na kadao ba ka Sorkar ka ïalam da ka NPP kan da ka syai mo kadon bentahan ta banong bala ya soy kata ka MOU ta kumta kumno ki MDC pat kin kinyai persya ta kadon ka isisya ta ngi hak Sorkar ngi lay perkhan dak NPP kadon lang te phipat ki MDC MPP kumno phile persya kadon isisya ta from that angle na kata kaliang dan ta kada imat ki MDC jong NPP ki withdraw no ki weng no na kani ka jingthmu jungi na kani ka ra jungi ka bon lecha kot
Tengah ni iba kata jing leit jong ki galong ko bakla. Kini leit Persia ya ka parti la jong ya ka Sorkar la jong kinu ri. Kalenti kam sya. Tengah mong kata. Ngomong ya kata bentah. Let it be. I be ki NPP kin leit la ka ki MDC. Kila withdraw kim la syu kalenti kam sya syu nak bentah jong ki. Apakah seng jong ki. Kabadon ha ka Sorkar, ka ïalam. Kalau tak, ikiban lek kumta. De hakut kan yan behi, hakut kan yan behi. Lada kamdan ke disikam silru kihimahi kin leit. Lada kamdan ke disikam silru kihimahi kin leit. Nama kila long determine ba. Kila scam jumut, kila kut jumut. Balada ngim leit. Lalu ko ba IT no. Lalangim leit, lalu ko ba kumbala leit Sorkar punya soy la IT no. Kelemang iru ki hikmahin leit. Tena kata daw. Na iba, na kalian jungi nga soba ngila leit kepada dei. Ngila leit kepada dei. But kabenta jungi kabaya dor dekat bagi hima ngila ai ya ka jing mo I men sim ka jing don kstilang don jing yo per yo nga so hadu mentaro ngalong convince nga so bagai ka bangile mi kalong ka padai ba ngide binya sakman laong biang ifi la kawan pa ka jing penbet da ka political intervention kai ka badai na kaliang jong ka sanhima sima da kawan halenti kaya da koi pa ingin saya perkhat kata. Kata kaya ingin saya petpan, ingin saya perkhat da ko moi pan. Teh ring isu semua pakai ke bangilale. Ngilale ke badai. Hakinu ki hima ba ununu puat hi badang don hi ka jing bom syai. Ba kadang don ka jing ya kedau. Kadang don ka jing ya kam. Jadi melek lang si senlek kan. Once you know and for all times come. Let penbet kan kun osnon. Ni henrite. Khat san posnem la shua yat gumni. Ba shua mi tang ka jingya pulut por to pur usam. La penbet. Kana bonum don shu ki pat kibanya singau ba yangi kam selok te pe jungi rong sakut bagum tar te kin nuki badan kejeng kerja put kin nuki senong kita hima kirat kiri banwan syakman hadin beradab ikan ni te kemun kibalik let kinya let isi par hadin kan bakimon ngaso season pe hap pe lukin kin nuki jeng kerja put ke badan ngaso bahkan bahas pun let season let